khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ki nongdie doh kiba ju im kamai jakpoh da kaba buh dukan die doh ha ka thaiñ Hynñiewmer, Laimer bad Kynton, kiba hap ha ka Mylliem Community and Rural Development Block, ki la ai rong bad shna pynbha ïa ki dukan die doh kiba ju die man la ka sngi. Hashwa kane ka Assistant Commissioner of Food Safety ka Kong BDS Mukhim ka la lum shuwa da ka jingïalang ha ophis jong ka block kaba don ha Sanmer ha ki taïew ba la dep, ha kaba ka la batai shaphang ka jingkhuid jingsuba bad la bthah ruh ban ai rong ïa ki dukan die doh masi da ka rong soh bad ïa ki dukan die doh sniang da ka rong lieh. La bthah ruh ïa ki nongdie doh ban shna da ka ïit bad ban tah ïa ka rong ïong kaba 50 na ka shispah, khnang ba ki nongwan jngohkai pyrthei ki bym bam doh haba ki ïaid lynti bad kumjuh ruh ban lait na ka jingbit jong ki pum pum, naba kine ki dukan ki dei kiba don harud surok. Ha kawei pat ka liang ki nongdie doh ki la pynpaw ïa ka jingbynñiaw ba ki hap tah rong ïong ïa ka ïit, namar ba ki briew kiba kwah ïohi ïa ka doh shuwa ba kin thied kim ïohi shuh, namar ba ka ju jia ïa ki nongthied doh ba ki da bishar shuwa ïa ka doh la ka ibiang ne em shuwa ba kin thied. Te na ka jong ngi ngi nang wan ka order nang man kane dang ïoh ban ïa i Assistant Commissioner of Food nang khot ïa ngi ban ïa kane ka Mylliem Block baroh kawei nang khot ai jingïalang hangtei hapoh block. Ne ha block jong ngi kaba don hapoh Sanmer. Te ki la pynmih ba ngin ïaid rong kan mynta ka ar sngi ka trek ba ki la trek ka sngi tong ka sngi hai. Mynta ba la shai ha kan ka namar dang ïaid rong te da phi ruh ka doh ka pha ne. Ba la pyndap mynta la shai ka la rkhia te la sngi te la. Em i la wan i wan khot i khot sha ïa ngi ban ïa kren ban leh ban ai rong ban ai rup. Te da nangta i ong sa wan tip in wan mynta ma sa i tip sa ïa. Ka man la ïoh kan ka order ban hap ïaid rong ka si. I sa phai ni te ka rong te kumjuh i kumba leh siew ka rong doh sniang rong lieh ka doh masi rong saw range ni kumjuh i. Kam pher hi re. Kajuh hi. Ngi shane la batai hi tu sngi halor ka ïit. Namar ba ngi shane ka dei hapoh surok. Te i ong ban ai de i ïit shiteng. Khnang ba ka pum pum kan ym ïoh ban rung. Te haba i dei bad sha ïew bad tip ba i dei ïit ïa sha ïew ba sha ïew bad ka dei tang ka lynti ïaid kjat. Kam dei ka lynti ïaid kali. Ta ka daw long ka pum pum kam don de ha ïew. Te ym don kam leh ïit. Te ngi shane bad ka dei lynti ïaid kali. Baroh ini ba don ki dukan ba don ha khmat surok baroh hap ïa. Em, ha kine ki snem ba la dep te pat don de ba wan ong ba na ka liang jong ka don de ba ong ban pynkhuid. Te hynrei ngi pat nongshong dukan te ngi ïa pynkhuid ngi, wat ka rong ruh ngi ïa ñiah ngi. Hynrei re tang ma ngi, hynrei baroh ngi ïa ñiah ngi ka rong ngi. Ma tang mynta ka sien Molikong ba mi order naduh ba sha don ba ai PIL hapoh court. Ngi ïa u rah shah ngi. Te long ba kine ki dukan highway baroh ki hap, dang hap leh khuid, long hap sah ïit, dang hap tam ka ïit ka. Long shu thait noh ba ka ïit ruh hap ai ïit ïong. Oh, ini sini pha, i pha leh kumta, i ong ha da ka ïit ïong, ym dei da 100%, i ong 50%. Nang ba ki bam doh. La long ba ngi hap burom ïa ki jaitbynriew ki bam bam doh. Long hap ïa burom man ka liang. Ta hi pynshai. Ini te la die lut i ba nang lait tang ka doh blang. Doh sniang, doh masi, doh syiar, doh kha. Ita. Lait doh blang sini doh blang. Na ka liang jong ngi te ka bha palat, nga sngew lei ka bha palat namar ba lada ka khuid ka dukan, lada khuid ka suba ka dukan, long ki nongbam nongthied doh, nongthied ei ruh long ki shu khuid. Ba dei khamtam ngi lei ki ïew shnong, ba long ki sukut ïa ki briew ba ki jied, ki jied. Ïa, ha sngi tang ba nga shu ai lypa namar ba nga don kloi, ba kan thiang ka rong. Ïa phi ki pha ai rong, pha ai da ka rong ïu? Ai rong lieh. Ba nga shu ai lang kumne ba kan ïada ïa snam. Ko, ba nga shu snam. Oh, por ba ïu ki shu wan ong shane, ba ngin wan sha block. Ïa, ki ai jingtip na block, ki batai kumno ban leh, kumno ban leh. Ba ai rong ba shu ai ïa. Ba dep te trai ka lah ban wan peit, kumno ba dep tip. Na ka liang jong ngi te long kaba shibun eh namar ba ka long ba jingkhuid. Ha ka ïar ka ïit lait ban ktah ki briew, lait ki skaiñ, lait ki pum. Te tang kawei ki ong ban tah ka ïit ïong khmat. Te katkum jingshisha ngim sngew ïahap. Tang ba lada ki sia, lada na ki sia ba ki ong ban tah te trai ïahap ban tah. Ka ïit ïong namar balei? Kane ka jingdie jingdie em ka long shu mo. Ban peit ki briew ka itynnad ka ibang, teng teng ki ïaid lynti ki kum peit ki thied ka ro. Ynda la kah noh ka ba ïong ban ithuh shuh ka ro. Ka long kumta. Ïa. Ong ka biang ka la dei kum ban ong ban ker ki jarnar ban ai rong ban ai khuid ban ai mo di kum ïa i. Ta kata ba ïit ïong. Ïit ïong ka long long i shu pynsngew mo request. Ynda ka lah ban tah ruh ngi hap tah nang ngi da ki shah ban lai tah ngi ba ban lai tah. Namar ba ngi briew ruh. Te ka daw. Ai rong ïong hana ba ngi dei ki dukan kiba don ha surok. Te katkum jingong ma i tu sngi shatei te ïong ba ki wan ki tourist kiba na wan, kiba kai shane. Teng teng ki dei ki dkhar ki bym doh. Da wan shane ki ïeh ka doh sniang, ki ïeh ka doh masi. Te na kut ki batai kumta na ban kah na ki ïong.